don ka ktin ka bas nyau tenat bha ka baong kumne ya ka dur bha bru phila ban kan mawi ka tang shi khlimat leni ar Henry ya ka mensim ba bha bru pat phila ban kan mawi ka baro shi jingim kuble yipi ki perlapu ijinga manga ngade remingson baman pat sajisin ngapriang sompai pi shapo jonggani ka channel jingi lengba jonggani ka video ka pathamai ka jingi thokana ka balangkot ka bangakwa ban wanra shapi menta ka sngi kumba ngajuong phiman lagi por narafi sngap ya ka babha ka jingim jong phiru kan long ka babha to ali menta ka sngiru ngin sngap ya ki babha napo jonggani ka channel jingi Mahatma Gandhi hagwe ka sngila khot yu ban aya ka jingkran hagwe na ke jingelang bat hagata ka jingelang don pon bhaki biru ke ba shimenta berkat ba Mahatma Gandhi udang a jingkran hangta upun yang ya uwei ubriu bat uong ya uta ubriu kumne ngan kali pi ki artali ke jingkali sngom ba ban ya thu hok yanga bat uta ubriu ong hoj ngan ya thu hok bat Mahatma Gandhi ukali ya uta ubriu kumne shubo menta na rafiat lenti hayo bat piyo i ya ka wei ka kante ka ba bha briu ba hato fin pet ya kata ka briu bat uta ubriu jubab kumne hoj ngan pet lada ilok jonga im don rengkat bat nga hakata ka por bat barok kita kibiru kibawan sya kata jingelang kirki ya kata jing jubab jong tau briu shu Mahatma Gandhi ukeli biang ya utau briu bahadu kat nosngi pin kan mau ya dur bahabru jong kata briu bat utau briu la jubab yang kumne ngantarai kat bangam pat yo i ki wepat ki kente ki bakam bahabru ban ya kata briu ki ba klar ki biang hang taro bat utau briu la jubab yang tarai tang haden syusngi arski ngalaklet ya kata briu to ngan keli biang ya pi ya ka we ka jingkeli kebalak ban long hak wepat ke situation Shubo mentangan IP ya kawe ka gift ka jing ai sumha banlay ayo we ubru bodan hapo Mumbai hato fitret nentre banlay bat uta ubru jubab hoj ngan late rafi ai bai kalianga bat Mahatma Gandhi upateng kumne Shubo mentangan IP ya ka full address jong uto ubru bat pila late ban ai ya ka neka present sya uta ubru bat anda pila late pila poi ha ka yeng jong uta ubru bat pilap ba uta ubru ulong ubru barus pa ba kayeng ka ba he ba kali ki bada ki phau tali ki security guards ki yeng ki ap habar bat hakata ka por pikran ya kita ki guards pi pancing pit na ki bandrung hapok yeng jong uta bru ban ai ya ka present ha uta bru bat haba kita ki guards ki yatho ha uta utrai jong ki bat uta utrai uwan dalade hi ban shawi phi na gate bat pi ai ya ka present ha uta bru bat haba uta bru ushim ya ka present na kati jong pi bat ukhot pi bandrung shapok yeng jong bat hakata por phim tere ban rung piong ngakar ki ban late Henry utau trai upun bor bat yai pen bori phi ban rung ha po jong yeng jong bat hakabak hado phi rung ha po jong kata yeng jong pio i ya kata yeng ka ba he ba kan jing itnat ka plau jing itnat kita kiding bat bar khoi ba itnat lot berkat ba pidang yeng ha po jong ka yeng jong berkat ba pidang yetho khana bat utau bru ka jing yetho khana kam long kum ka to ka jing yetho khana ka ba kendu ha ka sen ka banangkong Henry kum ka jing yetho khana ka ba itho ba bat utau bru bat wat hadin ka jing keranga ka ba ki pausen sya epi ban mi na yeng jeng klem da bam jamit bat ha ka ba hadu mau daladehi ulik onni pi hadu ban poi ha get jong bat ukuli pi kumnu pi wan shane bat pi thoi u banga wan daga boss bat daga rel bat hakum kata khalimat upha ya kita ki gar sungu ban lai onni pi hadu banda poi ha yeng bat haba pila poi ha ka yeng jong pi kita ki gar jong uta ubru ki ai pi ya ka we ka kot ka bat ho da uta ubru beruspa ka bat ho kumne ngakmi nanti ba pi poi yeng da ka pasuk bat Mahatma Gandhi ukuli na uta ubru ba upun yeng ban ajing kali toyu thoi nga menta ba hato kat nosngi pila ban kan mau ya ka dur jong utu ubru beruspa bat uta ubru la jawab kumne kat ba ngandang imhasla jong ni berthi ngamla ban klet da lele ru em ya ka dur jong utu ubru bat Mahatma Gandhi upha syong ya uta ubru bat uong ya kita ki pai babun bawan hakata ka jingelang bakadur bhabru phila ban kan mau ya ka tang shisngi leni arsngi Henry ya ka bensim ka ba bhabru pat phim la ban klet da lele ru em namar kinu ki bru ki balek bahai phi phim la ban klet iki da lele ru em ka jingi tho khana ka barit bar ka balam kot ta ka ei ka manga kwa ban ye tho ipi lamba jong kan ye ka jingi tho khana ka long ba ka ne ka dur bhabru ka bang yo i ha ki bru ka bala ban bhabru yo bru da ka jinta da ki peny da ki powder da ki cream ki baharu kom kan amantoi ei ru em namar ba phila ban kan mau ya ka tang shi khalimat Henry ki to ki bru ki ba ta cream ya ka mensem ya ka download ya ka jingle bha jongki ha ki bru ya kata da lele ru em phim la ban klet kan mau bahaga tukoski ka ba phi persyang ban wanra ya ka jingbha ha ki bru da ka jingbha bru jong ka mensem jong pi dei haga to khalimat phila rung ha ka mensem jong ki to ki bru bar sisyangan ongi pi da lele ru em kim la ban klet ya ka jingle bha jong pi kila ban klet ya ka kerteng jong pi kila ban klet ya ka dur khama jong pi
Henry ya ka mensem jong jing le bah jung pi kim la man klet dan lili ru em na kata kadau ngan ong pi sam ya ka jing rukhi ka jing suk bat ka jing men ka jing start barok ya don hi tang ba ka jing suk ka jing men kim don persyang ban wan ra ya ka jing bah hapot jong ki im lang salang ka jing ya shun ka jing ya shrut ka jing ya bishni Henry ka jing bah patang ka jing bah sajisian kumbang juang piman lagi por rengkat ka jing kurku jong utrai kendrat najrong ka jing ya don rengkat jong ki bahayeng asam jong pi rengkat bar ka jing trish tom jong pi im ya kata ka jing im le ya kata ka kam ba phin long ka nuksa ka babha na ka pata jong ki wei ngin second du pi ha ki vi par ki video tat hadu ko por bye bye stay safe